khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Thank you, Elambo Api. Kum ka dak ka jingïaroh bad ka jingai burom ïa ki kam shlur jong u Heprit Ilambok Dkhar, uba la len lade ïa la ka jong ka jingim ban pyllait im ïa ka samla Saphi Banroi Thongni ha ka 21 tarik u Ïaïong 2024 ha Wahrilang, ki tnat komiti bapher bapher jong ka shnong Wahsiej, naduh ki skul, ka seng samla shnong, ka dorbar shnong Wahsiej, ka sports club, lem bad ki ophisar sorkar naduh ka ophis jong u DC South West Khasi Hills District, ophis jong u Block Development Officer Mawkyrwat C&RD Block, ophis CDPO South West Khasi Hills District, District Social Welfare South West Khasi Hills District, ophis jong u Superintendent South West Khasi Hills District, mynta ka sngi ka 3 tarik u Jymmang 2024, ki la ïoh ban pynkup burom riewshlur ïa u Heprit Ilambok Dkhar ha Dorbar Hall Wahsiej, South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi la ïadon lang u Bah T Lyngwa, Deputy Commissioner, South West Khasi Hills, Bah K Marwein, Myntri Shnong Wahsiej, Bah Paul Wahlang, DCPO, Bah E Tariang, District Social Welfare Officer, South West Khasi Hills District, Kong A Sawkmie, ki bahaïing hasem u Heprit Ilambok bad ki paidbah nongshong shnong. Ha kane ka sngi ki nongkren baroh ki la ai ka jingkyrkhu kyrdoh bad ai ka jingïaroh ïa ki kam shlur jong u, bad ki la kitbok kitrwiang ruh ïa u Heprit Ilambok Dkhar ba un ïoh rung ha ka thup jong ki 25 ngut ki para riewshlur jong ka ri India ban ïoh pdiang ïa ka National Bravery Award na u Prime Minister ka ri India. Shuh shuh ha kane ka sngi ka dorbar shnong Wahsiej ka la pynkup burom ruh ïa u Bah Lambok Thongni, uba la ïarap ban sei ïa ki artylli ki met ïap ki samla kynthei kiba la ngam jyllop ha Wahrilang. Wat la ha ka rta kaba dang 13 snem phi dang dei tang u khynnah, hynrei phi la pynpaw ïa kata ka jinglong rangbah ha ka liang ka jingmut jingpyrkhat ha kaba phi khlem sngewbynnud shuh ïa la ka jong ka jingim. Bad U Blei u dang ïeit ïa phi. Kum ka kyrteng Ilambok, kumta ruh phi wanrah ïa ka bok, phi wanrah ïa ka burom ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ïing hi baroh kawei. Te tang kine ki kyntien khyndiat nga kitbok kitrwiang Ilambok ba in nang ïoh ka met ba koit ba khiah, in nang ïa kiew ha ka pule puthi ka jong i, bad kumjuh ruh in nang pynsaphriang shuh ïa kane ka kam shlur ka jong i sha kiwei pat ki para khynnah. Te haba nga shong hangne mynne nga pynïasyriem ïa une u khynnah kum u Syiem David. U Syiem David u la leh, nga tharai phi ïa tip baroh ba u Syiem David u la leh kam shlur, ha kaba u la pynïap ïa u dngiem, u la pynkat ïa ka shyntur jong u sing, ba u la jop kat ïa u nongïapom uba khraw. Uta u dei u Goliath. Te kine kiei baroh ki dei ka ban pyrkhat ruh ïa nga ba kane kaei kaei ka dei, ym dei da lade. Ka don ka bor na shalyndet, ka don ka bor na u nongthaw uba ïalam lynti ban pynpoi sha kane ka jingjia ïa une u khynnah. Te nga sngew don bok shibun, nga sngew tynnat shibun ba nga ïohsngew ïa ka khubor kaba bha. Hooid, wat la ka hapdeng jong ka jingsngewsih, ngi ïoh pat ïa ka khubor kaba sngewtynnat ba u don une u khynnah na kane ka shnong uba la pynpaw ïa kata ka mynsiem ban ïarap ïa kiwei ban len lade. Ngi phah ïa ka message da kaba shai, u kyrwoh kaba shai ha phi u Heprit Ilambok Dkhar. Ka dorbar shnong ryngkat ka shnong hi baroh kawei Ilambok kan long ka kti ka biang, ka kti ka mon na ka bynta jong phi kum u nongshong shnong. Haba phi don ha kano kano ka bynta, ngi kloi ïa ka ban synran, ngi kloi ba ngin ïaleh na ka bynta jong phi. Hynrei kum u riewshlur uba la leh ïa katei ka bynta, nga sngew ban ong ba phim dei ban long shlur ha kano kano ka kam ka bym dei. Lada phi long shlur ïa ka kam ka bym dei, ka long ba ka dorbar shnong kan kut tang hangne. Bad ka dorbar shnong, kane ka jingleh burom kan kut tang hangne. Ngi khmih lynti ba ngi ngeit ba lyngba ka jingïatreilang ka shnong ka thaw, kiba ha ïing ha sem, ka kur ka jait, ba phin nang san, phin nang roi ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Khamtam mynta phi nang don hapdeng ka jingpule. Mynne ka shisngi dang leit ban ïakynduh bad u principal jong ka skul, bad u la ai mynsiem ruh na ka bynta jong phi haba ngi pan lip ha kaba ïadei ka lem ka sngi kaba mynta. Ngi nang kyrkhu kyrdoh, ngi nang ai mynsiem na ka bynta jong phi ba nangne shakhmat phin nang lah ban trei shuh shuh ïa ki kam kiba khraw hapoh la ka jong ka shnong, hapoh la ka imlang sahlang, ha ka ri hi baroh kawei. Bad ka ri ka donkam ïa shibun ki Ellambok. Hooid, ngim kwah ban phai dien, ngim kwah shuh ïa kito ki jingjia kiba la jia to sngi. Hynrei kum ka shnong ngi donkam ïa shibun ki Ellambok kiban long ki riewshlur ha kiba bun ki bynta kiba kum ka shnong bad imlang sahlang ngi donkam.